Kubli pi baro perlok ban wan sha kane ke channel jongi ngas ngau le rain tang ban pen I ya kedut mat jong ngaru ya pi ki parlok namar pi jo komen nga ju kren ngai pi khubor thok man la kapor te page perlok nga ongi pi nga ki khubor nga wat na ki website ni per nga IP te ki khubor pim ju yo I haki local news jong inda ka da pi ongi nga kren thok pi kumne kum tangam so I ya kata perlok namar ba nga yo IP I palat ya nga la nga kren thok IP ting ting ru amde ba nga kren thok IP bun ki ba kono nga kumta tengah kumna ki ngan le prolog na mandak bentak jak po haban ting ting haban at ye ki kentin kum kita ki ba pen long kamut pen sngau thu ye phi kum ka tin thok te ngapan map na phi prolog te manta ha ne ka video ngawan ra phi kalat ban kamai bisa da ki phehojar kala ban kiu du ki lak tang karu ke gata kan lat ka kabuk siar te snga ba pe kene ka video ngan ni thu ye phi mo te kalat kalong komne perlok lat phi de ki social media influencer lat phi de ki nongshna video ha ki platform beper po ki social media kum ka Facebook ka Instagram lane ka YouTube dane ngalawan ra phi kalat ban kama bisa na ka 10% hadu ka 10% kala ban long hadu ka 10% ru kata ka shong ha ka viewers bat ki subscriber base jong phi ke kata kalat sasngam ngan IP ki number jong kita ki agency hang ne screen pila benyo I kena ka number kita ki agency ngala dep kran ki ngala bun sin ngaju collab bat ki ngala sim ki sponsor na ki kene kalat kalong kumne ka sponsorship te ting page hagi ne sngi kene ka monetization kene ka monetization ngi yok kham tu na plat ka kamai te ban kiu ya ka kamai jongi haban sim ya ka sponsorship ting ting te perlok te kene ki agency ki contact yang ha ke email tengah ladep collab bat kit ki por man shwa nga jo ai ki sponsorship teng teng mentaru nga jo le sponsorship te kene kalat nga ko man share bat phi khnang bat phi ki porlok jongaru pin yo ke kamai khambun namar kine ki sngi stom palat ban wat ya ki kam ki jamru te ladangi yo na kene kalat te kan ajing rap shibun yang ki beduk ki ba middle class mo te kene ke number ke pio yang ne perlok ka number ki ba pendon kam ya ka Facebook bar ke Instagram de ki YouTube ma ke YouTube ngan IP hadin te hakne ke number phila ban WhatsApp ya tu agency phinongi ki kumne ba ngi de ki in social media influencer ngi don ki follower du kata te kin ongi phi ke integrated artly option kan kin IP ke integrated but ke dedicated te ka dedicated phila ban sim da ka pisa ka bak khambun bar integrated ka long ne tang sim minute ka video phir chna ki ban add ha pedeng ka to ka video jom phi ta ka dedicated video ka mod full video phir chna halor ka te ka website la ne ka te ka apps jong ki ta ka integrated ka mod phir chna tang 6 minute ka video bat phin add ha ka to ka video ka main video jong phi ha ka opening ka video jong phi wat khuslai plok ka name de ka agency ka bathok hoi mentai sni bun ke agency ki bathok ru te ke name de ga bathok namar banga bun sin nga jo collab bat ki mo te phila ban sim la de don ki silak ki subscriber la de yo average view within 24 hour hadu silak phila ban sim da ki pheu hadu katsan jar tangka te le yo da ki million view phila ban sim da ki lak tangka te kata kan show haki view jong phi haki subscriber base jong phi te kene ka bangai tu ip kene ka number ki penon kam tangi ki Facebook bar ki Instagram kata kan syong haki follower bar ki views ru ma te kene par ka number kamang IP ki ba penon kam ki YouTubers ki ba le video YouTube ki basna video YouTube lerpi kumbanga itu IP lepi don silak view lepi yo ka average view silak po ka ar sukanta pila man sium dak pio hado ka san hajar tangka ka nakawe ka video ka teru ka video ka integrated lada ka dedicated video pila ban sim daki sau pio san pio jar tangka ka we ka video kumta polo be I nga thara phila jeng tip sibun na ka video snga bha pandon kam ya ka trik ka bang IP pinla ban kamai bisa sibun ada phi deki social media influencer ngin sai kan do ka be ka video ko bele sibun phi bar ban pe hadu ka bekut bye bye